Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Chief Executive Member ka KHADC uba Winston Tony Lingdo, uloong ba uba Titos Khan, uba de unong yalam kaliang persya aha council, ude ubrio uba Sarong, bat uba Kheiñ kena sa yangi. Ngin Shah ban Shah Khyllung kena sa haduk menta, bat kajingle kajong uba Titos kapau ba Kheiñ snap ya kajing treshitom ka isi ba menta. Loong uba Winston Tony Lingdo, haba keren jikila patai kubor. Ya kani uba Winston Tony ulakan tho, hadin ba uba Titos Khan unong yalam kaliang persya hadorbar. Ulami jendat ha kasnikut ya kadorbar mang tingka ha district council. Halor kajing bamsha u chairman, uba strong pillar kharjana banwanra ya ka amendment ha ka KHADC service rule ar hajar apunriu. Uba Winston uloong ruba on ya kren kumnu ya ka amendment haba ya kani lapha delete. Da ka baong balada uba Titos usngau khya shisha ya ki nongtre ka district council uladai banwanra da ki close. Waktu ni pila ban patailim keniat habidi bakani kejing ra amendment kani service tool habidi bakajing kontok jong leader opposition hatu kei pina menong lo kani pi ningkong kumtu kumba pilai i ka balaja pok session ka barang sudah menakani nakaliang ka jonga nga aingo siya ai kublei chairman bi khamsha ashisha bania ya ka service rule amendment namarba ka sulong no kumni hadin bangapet ya bo pha delete lut barokhot ha ka bidi ba service rule kabaningkong nga sukwa ban kedo ba kumwi ni kinong elam gi bala senior tam hang ni po KHADC jongi kawai kadai ka ba im sngo im shimla sutnyo ya ka jing tre sitom jong ni ka EC ban ra ka service rule ka service rule ngi persyang ban ra hadin rupusan snem ban yo ban penbet ya ki ai kam ai jam thungkam thungjam ban penyai bet penyai renti ya ka jinglong ka jingman hani po office kata ka di ka wei ka baar ka long ba hadin bagi lai tre sitom rengkat bat ki experts ki ba wan ban selok bat nga ha ka beidei bat ka service rule gilayo ban place ya ka house hapo ka house ya ka service rule andrei hangai nga supet bet ba ka arrogance ka jong EV ka jinglong sarong ka jong i kum nongelam jinda iwan ra ya ka amendment daki clause tani daki clauses banginyo ban ya keren gilayo ban ya tainya hapo ka ying dor baru andrei ka jingban ra ka jong i ban ong ban delete dut ya barok khoi hangai karon we ktin paring ka ong this is a wrecking amendment namar ba kapat uja ko apo ka history jong district council ru ban pha delete lut bar khoi ya ka bill ling bagi amendments tinakaliam ka jonga na ai khublei chairman ma bi khamsha namar ba kapat juja kum kani ka jingja apo ka district council andrei ha ka jingpet ka jonga hadin bagi la tre sitom sisnem live night sobnai kani ka EC kelawan ra hadu enriu nyo tli ki bills kawai ne ka bill ka bakong san kabangi ko aman ra ka di ka service rule 2026 handrei dangila i bai pha delete lut bar khoi tinginya kren issue apo yang dorbar lada kumong ong mene ila dei senior mo MDC lada isno khia hadu kata ta na menta ka welfare jongki nong tre jongki hangni ila dei ban ra di ki close bangini wa banya kren kum jule lang yeki wei ki bel bala pas no do ki por mishwaru handrei kani ka jingle ka jongi ka pen i bai ba im Kheiñ snap yangi ka isi ka batmai lani Kheiñ Khyllung khana sa hadu menta yangi ti kata te ngam numsha dalileiru kumusiam namar ba ko mangal ong mene khtin phareng kani ka wrecking amendment but ka intention ka jong i ka dei bit ban pendu pendam bet ya kani ka service rule klam kanu ka ji karen andrei nakaliang ka jonga ko mangal ong house tu singi lada iwan ra close by close in bill ginya syong hadu sibiji men miet ginya dibiet ule iu ka kamdan kanu ka jing andrei daka ba ile akum tu kawan ra ya ka jing snow ka apply ngi namar ba kapat judon ha ka history jong ka district council ban pha dilin lut barok khat ki amendments mdei tang ka service rule ai ka ni ka trading by non tribal ru i pha delete tamde ide ban ai khublei yu chairman budang sha i tu ka por ban ra ka tu ka amendment andai dal adai ka por be in kren yong imtre ban ra shu ka tu ka amendment ti kita gidi ki AP ki ba kum ki nong song snong ki pai ba gidi ban sungu tho ya ka jingmut jing perkhat ngi wan hang ni po district council na do ka sngi ka baningkong ni buromi i na marbu dei
senior most mo Andrei pindapet ye ki comments pindapet ye rukom keren im ba I Kheiñ Khyllung khana im I Kheiñ do thala ye ka jubab ka jongi sngobi tip tang ma I ye ka rule ka ai nga ha ka tu ka sngi ha bangwan ra ye ka point of order hakmat jong chairman nga wanra e ka point of order 88 for A4 kamot kanu ka bill kanu ka amendment ka balong frivolous but meaningless kumno ngin ta hepo ka ye la pendu rupa ye ka spirit jong ka jingi tainya hapo ka yeng dorbar so ai ka badon buram ka jongi ti nakaliang ka jonga nga ai kubli sha I chairman namar ba ha ka bor ka jong I pede ha ka jing start ka jong I pede I khamsha ye ka tu ka amendment ba in wanra de I leader of opposition Itu bukan pohon pila jub hari beda bak history terlalu judan kita puan rai kini nuki aman delete pada long na hai tahal judan ngata history po disconsul MV mishwa kat kum ka jing shem ka jonga kinu buan ra ye ki bills ki wan ra ye ki amendment but ki amendment ki dei clause by clause mo na ni section by section kan hang ta kai ngila ban nya na ni ngila ban ye debate na ni ngila ban pen I ki nya ki jutang ki jongi henry hakum ka ni ka khep ka bamanta nadu basdang hadu bakut la pha delete lut ti ya ka ai ga nyin ya keren ti yong tu si yong na kum nui yong na Shah ngan keren tang ka part 1 kani ka index jong ka service rule kani ka index part 1 part 2 part 3 part 4 part 5 part 6 la pha delete lot ikini bar khoi te ka sa stang ka ai ga nyin ya keren ka sa stang ka syndrome ti kata ka wei ka ba pelong konson wa yang mo ka pen khia jumut yang ha tu sngi ka long ba balai ngin tieng ngin debate te da phiban ha ka lenti ka babet Henry ka edi rules su kala batai bet bala la kinu ki rules kiba bam ya ha banya kerana pok ka house da kadang ong ipi nga aingu shai chairman na marba I kampe chiliang inu iyeng be halor ka nongdem ka jong I bat iklem shai banya ya ni ka amendment chakmat Nada kalau ngata kor PE baka don ka jingwo ka jat han persang man penbha dia ki khamtam bidi baka kam ki kinong tre hne kata bi ken gede na marba kat kumang ong ipi men hadin Henry Fusan snem kani ka EC da ka jing tre shitom ka jong ka kala kloi ban wan chakmat ban penbet ya kani service rule ban penrungru hapo ka service rule ya ki bamdan hapo ka 1961 ban pensuk ya kom trikam hangni te kani ka dei da kam dei ka jing ko chat ka dei ka epat kani te kata ka dei ka khubor ka babha baki nong pet kin su thu kani bangi persang mangon ra ka babha kumo oi fin ripusan snem miswa padan manu bakta ka service rule Henry lada kan ke isi pada ha jing tre stom ko jongka pada ka persang manwan ra ka babahang ni ki bun stang ginong ko jat mdei tang kataru kumong ong mene mdei etang ba ki wo ko jat ki Kheiñ ba kan ke service rule lani kinu ki bills bon ra da kan ke isi ki dei ki bills ki belong kam kai khmat chungki kam la ai man long kum ta ngim dei shu te ki Khyllung ki khna gila sha jit ha ki paj ba baki pajba apa ki jit yangi ki khmi lenti bangin le ke ke bobha bat kani kadi ka wei nik senjam ko bobha ka bangi persang ban le na kaliang jong ke isi ke jongi Henry dala ikan do but ki senior politician ki bala long MDC la bun snem balik kim suthu e kata ti kani kadi ka jing yurat ken ya ka hok jong ka isi ke jongi ru bangin pa sa kani ka bel Henry kum bangala ong ifi mane ba na kaliang ka jongi dale le ngim nom shong thai ngin wan ra be ki kam ki babha nang ni shakmat ha ka be de bat ban pan bahai ka council ko jongi Atu nila ban tip ha bede bata ki part 1 part 2 ki I badan hang tu ki kendon ko long kumno ki katu kan ni ki bakam long don kam la da philong man siap oh pi na pe ya ka part 1 ka current pam ka general administration kemud kani ka current be ya ka general condition of service ka promotion direct recruitment but key miscellaneous pin pe ya ka part 2 ka current pam ka judiciary pin pe ya ka part 3 ka current pam ka forest and environment Pindapet ya ka part 4 ka crunch pang ki kam civil engineering. Pindapet ya ka part 5 ka crunch pang ka subordinate engineering. Pindapet ya ka part 6 ka crunch pang ka town and village planning. Dia syu ha ka tu ka sngi ngai snow I benrap ba kani ka service rule ka jongi ka khamdan ha ka bai dei ba ka definition yung chairman ro. Ngi na da tip ya kata. Ngi la wanra da ka corrigendum ya kata. Ki an barok hot ki bai dei ba ka legislative kumba julong barabor hi ba ka no ka service rule ka bonra hangni po district council ka kontup lang ya baro ki judiciary ya ka executive but ya ka legislative yinumla banchna ta ka separate an ya ka legislative tat anda ha ka jing start jing chairman ikwa nangni shakmat ada ikwa ba ka legislative kan donno da ka jong ka rule ka service kumbalong ka state assembly ila ha ka jing penya jing chairman
tinga hai ha ka jing start jing chaman ban move ya kata syakmat nrai ya ka ba muntai siming on ra service rule hang ni po district council ka kontup lang yakini ki lightly ki mat rekam ki jungi ke bidai bat ka judiciary ke executive bat ka legislative